Nadu belasya biang ke sarkar ban pli ya kijaka meniblai ha gejela. Henin kadai kasngi ublai baningkong bagi pai dunget kinyo lat ban simenta sya kijingle niam. Kabalong hadien riu banai tam nadu bawan ka kangsnong ban om yo lat shu. Ngilai yo lat balet kmi kattu kan igi paris kabalang Katolik haslong. Hadien ke sarkar kelapun bena menla pelat no ya kijaka meniblai nadu ka siterik jong ni banai Oktober. Mentang kasngi ublai ngidan hang ni po Katedral Parish bang ilak mansaki ya ka khamat phu samki jegi briu kibawan na gejing kemen bansim mentab yang ha gejing leniam hadir mekila adu hai ngila ban yi iru ba ki briu gedang duna ngimtip na ka igadau hendingi kemen skem ba nang ne gasim blei wanang wan kinang buon ki briu bat ingya gejing kentu golong ba ngin pen klan ka jinget yaladi bat ingkat bagi kam jingi ai ba ka jinget bat ka kam kan yai lang hanju ba ladangi bo ya gejinget leka ba scam how blay bat kumju ngilong gi ba fikir ro yaladi bat kublay shibon bat nginang kermen ni ke ba ba nang ne kan yat bet ya renti mentang kasih ka kibriu dang boni mat ki badan gajing artatien hanur kombakan ya gini kam hakama step ngidon komba sispa sanpo kibriu hakamas baar ngakrem dan renga yoso bakam duna kibriu dan re kamas kebalai mentang ngidon komba arspa nyopo ngot kibriu ka kapasti jong ni mene kalong kumba kalong ke social distancing menta kalong sauspa bagi la pakre ru pohol dan kam te ngibun ka pasti ngipej mene kidang artatien wangi kamas balay gibun gibreu an raibun gibang artatien ngatrai kadang su play banwan ngatrai gibun gibanwan biang si mene ti kermen shibun bagi breu kilas dang banwan and ka disiplin bagi maintain bagi wan ki sanitize sakti dan ki ready bengin thau ka jingshit nek ek jongki but kabiang hi bar khat kamas ka yai pek ya rinti baro jing so skmate ngaso komen shibun ma bangil ayo ban shimenta kamas bun sin bun ki bre ki tharang ma banwan kamas ban yo receive communion temta bla pli kalar klinti yang isa shisin tingil akmen ba ban ni kremen ba ka yimeni kan pli no bet pakanum don shukunu kan wajing thut ne ka jing penwin Hapadeng kini kiri benai tiang ngikwa bahama banu ya wan sini sha ka katedral ngin wan pediang ya ka medbat kasnam bulai ngi attend mo ya kini ki online masses bade bapin iha YouTube but and by live streaming pade katu ka jing thang ban yo ya ka medbat kasnam bulai ti ka pher hi ti mentas ni bangi yo hang ni bangi yo ban celebrate lang kini ki Eucharistic celebration kalong peaceful satisfactory bahama long complete ken katuri bana ngi shong ya kamas ndai snowball a complete minta ja bangila yo ban shong ken kamas yo pediang kambat pat kasnam blai la snow ya kata ka complete ngi ken pum ka kristan ni ko pokongsan hi kalong ba ngin sumar ya ladi kajing kiu jong kan kajing pangkan nang kiu hi tamba ngin long gi ba sumar bangin nom spirit ika nginom sapreng ika shaki wei pat in general te kabiang hi ndangi lak me lenti kham ke attendance kan long kham bon rega kham da hadu kata tang ba itu hi ya kai jing thrang jo ki briu bagi lawan bagi simenta ki ruai lang ti katu kalong ka aka ba ngi kum ki nong sharai men sing mi kemen ban yo biang ni kan ka lat ban la ban ban ngo ban dem lang kum kan hun kai baro sikata ti man la ka yeng ngi lang do tang mangi tian rai menta hapangidon bergi paju blai kat dong edas ngukmen hadu kata ti mane mestep ngapen lohi kemas benengkong si kumba aspa tam gidan ti henry ka mas paar ka presiden imat ka khamduna sispa tam gidan bat kamas ke balai ke bang nasidap mentang apan lo mangahi kumba aspa anyo pho na aspa prapeumta kiba wan hoi dah kata ka pi ka kamtam ki ba kamru blai te ki di kamtemen mo gitu ki ban rupusan mo et ceneng ten rei ba pli ki mla banwan gitu ki sai pendap ki mane bar ki khana te mentangi yo tangi ba pedeng te nakan ka dau ka ngatrai ngam bleme ni no de long ba mdai ba kiting rei long ba kadawi along ba klem ailat ikitu ki bahan rupusan seneng bar ki ba pos nem sepo ki ba chong sitam haga jing long bensim la panong te ndai klem ailat ki te kai mane ka kathli ngi ka kapasiti jungi hang di kalong sauspa ngi labu facilities ru apo hall sa hispa ngot bangin pengam sanspa
ti hendrai long ba ka expectation ka kelempat poih du kata ti wala kata ru nang scam hakini ki sngi ublei basawan ngin salak ban yo shishu ka crowd ya gi nga ong ki Pakistan ba ngi de bene teli ban dua hilang pi lada pi don kata ka jing ting kemot ka jinge ju pi kadang telot ka jing i jing pi ka telot pi ong love cast away all fear ka jing i jing pi ka mdei ban don ka jing ting pi lada ngi shani a hoblei udei ma u ba kham tip kham ba ti mdei mangi bangan rai mangi hoi ka jing husia ngi don kam Andai ha bengi bu ki shani aublei but ngi la i ya ki kun samla jungi but ya ki volunteers ki bahapo imane ki yang kum ki sipai ti ki volunteers but ki ong ya ki bom deng masuk sang badeng mas po imane pi te ka tu ka ngi so thu ba ka jing sumar ka jungi ya ka jiko jing khia ka long we have gone more steps than even what the government has given us. Thì kata kalau ke bangim dei banting ngi pli gi khang he a lot of ventilation ngi sanitize ke mane arsen chitayo ya ka ba lada ki don manu balong don kum kita ka jing let's say badon kata ka possibility bala ki kit iknyang ru let's say la neutralize kata tinang daw ngim dei banting ublei ai ngi ki ko ngi la dep thir ki korban sanitize ya ki mane arsin chitayo mod hakas sajan bat hakas ngi monde namar kas ngi ublei kemar gade ka sngi bag bun briu te ngi sanitize ya ka shwa bat hadina ta shwa pi te kini ki medical kini ki jing ai jo kini ki your sanitize ngi don kini ki jing sakti haju ko por ki jing yuk jat pergi te ngasai we have taken all the precautions ke ba ke bangi de ban le tengah kan tu gi pa jing ublei bangim de ban ting te kana kolong ke jing kerhu ba khrau nam ta jong gi pa rongai ju ublei nya pares mokhar kum ju ke pat ki jai balang kum ju we pat ki pares ba fer ngai ngu ublei namar kane ke de ke sngi ke ba ngamla wan mut dor ba ublei la plila biang di wala kritik po keperang dan lingkung jemput memang palai para nak kini kicing pagi stok niru dari jing ajibit juga sokar lengkap kicing peta ki SOP bat ki protokol di langsung isya di kenang ba min la isya ban ye telang bat ki bo sokar ban la ba dai ki para pagi jugi ya perkaya kubala petahi nak kalian sokar di jinur gambar koi wala la khamsi poru ndai dawa penjai wi pat la supu pai ba supu ki no kam smai le ru ki wan ki yat tu yat tinggal la pindah tu kita ki dia po ni mani la per ke mau ki ha ko mas ki ni jata juk sokar ko mai dei ba ki ni protokol ki SOP